Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Parosh kata lajutep yakari khasi jongi kari gi laipus em khada daloi hanre mentang idan satang khan reu kisiem haba ki phareng ki lawan ban her thma yakari khasi ban pintulat bor ki khasi ki la pharya ya sinchar ka khadar da divide and rule policy yakani lapan paudu executive member in charge ka tanat ilaka ka Khasi Hills Autonomous District Council uba jambor haba kren ya jingalang ha bijli mahotsav hapo ka shatri jang ujwala bharat ujwala bhavishya power araja saupunyo yakabala pelong de bor sinchar ke Eastern West Khasi Hills District ringkat ke jinga telang jang nepko shlong bat ke MEECL kum shibenta ke jingar khe ya ka azadi ka amrit mahotsav hakani ka program ka balalong ha ka snong kinchi bangla na kalyang jing nong yob ha na ki scheme ba pher jong ka tanat sam boarding kle thu saphang ke jingsham bat ki jing yo jing mento jong ki na ki scheme bala sakhiru ya ke jing pin i ya ki flem saphang ki babon ki binta jong ka jing tarekam jong ka tanat pin mi boarding lapan phu pen phieng ya ni ka jing rakhi da ka jing ele ka sket na ki khna puli jong ka kinchi higher secondary school kinchi bat ka jing rwai na ki khna puli jong Saint Dominic Savio Secondary School kinchi la sakhi lang yakani kaski da deputy commissioner jong Eastern West Khasi Hills uba W Nongsi ka DGM jong nepko shlong ka kong lorita e kharmau phlang u superintendent engineer jong Khasi Hills distribution circle MEECL uba K Charmang u assistant executive engineer jong Mairang distribution MEPDCL uba Bankit lang kharkamni usordar jong snong kinchi bangla uba Aiban Ri Kupars Emli bat kiwei Shwa ka khatsan trik jong upnayakos jong gasnam 6000 khandai pa saupunya kari India ka jungi kadai ka baladan daki hajar snam bat kari India ka jungi shwa ka jingwan uparang kadai kari ka bal senshar daki seo harithor harilum bat kumjuru wat hangne hari khasi jongi hapo gari khasi ga jongi hakitu ki por shwaban wan uparang niong bagade gari laipos im khat ardoloi henry min sayoi ngan sayatho yapi hatu gane gari ki laipos im khat ardoloi kadang ne em hadu menta nidan ganne laipos im nidan ganne em khat ardoloi yi kene ke chen ka wan hapo gari India ga jongi kalapan kelalut nadong sedang. Day hausnan 6000 rius pa fra uparang ulawan banju kejat yagari India kajongi ningkong hapo Meerut jong ka jala Uttar Pradesh dagawai ka jintmu nagaban taban le ya ka trade ya ka business lengba ka East India Company hadin chispa saw pukn daisnam nadu usnam 6000 rius pa pra hausnam 6000 nyaus pa sampunyo usdang ban hertma ya kisim jumi kasimpor ya utang chispa snan ula job lut play ya kisim harithor bat harilum khasi jumi chispa snan usen shar sup ya ka negeri India kajumi hakini kishis pasnam ngan yatho likat ni ule ayu way ukni lot ya ka business bar khoi
Upenlong ya kani kari India ka jongi ka trading center of the world. Kayo ka jingkai pedeng pertai. Ukjet lut ya ka spa na kani kari ka jongi. Kabar ban pentlot bor yani uparia ya ke sensar ke khadar da kata ke divides and rule policy kum ke nuksa ngan yathu yapi ngong yapi bahagri ya ke negeri lum khasi ke jongi kiong keri ki lai pos em khatar doloi nrei kiteu menta ke dei keri ki khat nrius em ki Arlindo Laifusan ki leadership kawai kawah leadership kasila confederacy kabumut lai sampusau ki ilaka phareng ula pharia ya kasencar ka khadar apo kani kari India kajung Tenrei ngi dap da kajing sngau keman. Bat sngau ngo. Benta ka ba. Hilong shwa ki jongi. Shwa usnam chejar khandai spa sau punyo. Kem shimla shong klikti. Kia prisha kia kun doyam. Badai ban like no anagakti. Jong kajing sensar ki doli. Haka jingelam jong Mahandas Karamchand Gandhi ukpa jong kari India father of the nation upangi gitu lala ban penyo ya ka jing lai lo jong kari kajungi haka khatsan derik jong upnayakas snam chejar khandai spa sau ponyo Daina kani ka daw. Hakani ka jubilee ka bakraw. Ka platinum jubilee. Ka jingdap nyo pusan senam ka jingyo lailo ka India. Ka sorkar India. Kalabu. Bakari India barong kawai. Kan penlong ya ka jingle kemen ka bakrao ban ai ka jing sngo ban ai ya ka buram na ka benta ki riu krao jongri ki freedom fighter ki hajar bat ki tho hajar ki freedom fighter jongri nadu ki benta pedeng jongri hadu ki kendong kinsrat ke baki paipa ta ka jingi teli ka wei kum ki nong song sinong jong ka ri ka bi kilala banwanra ya ka jing la do jong ka ri ka dei ni menta bangin ai ya ka jing sungu ka humes ka jing na ka benta ki nong yale la do ki jing sa chisen ngas ngopan ai khuplei banakalyang jong ka district kajungi kala tmu kadanya kani katong namu na kabantaban promote wat ya kathanung lai ku kabade ko way ni freedom fighter bagari India kan itu no kum kawai na kinong yale la du chongkari khanang ba kan penlong yami ki paik nong song sinong jong kani kari khasi kajungi bat hakari baru kawai ke jela bangin kenmau kerpan jaka nakapor syakapor bat dei hakani ke bakum kani ke program yin yo aman showcase lut ki paro ki jingya lenti ki bahdin jong ka jing lai lut kari India ki achievement ki bangi ngilala bande hatu Sengopanai kublai ya kanipku
Rengkat ke jingya, tray rengkat bat ke MECL, bat ke District Administration ke jungi Eastern West Kasihil. Hakaba minta kesini, lala ban penlong ya kene ka program Ujwal Bharat Ujwal Bhavisya. Kabalong Shibenta ban yatho hapo kene ka dong ka thanya kene ka district ka jungi, barha ka jalla ka jungi hi. Ya kajing terekam ke beratba jong ke power sector hapo keri hi baru koi hadim bangila yo ya kajing lai kai ka achievement ke beningkong ke bakrau jong keri India kai ka achievement ke bangiyo pedang keri khasi kajong kay ka achievement ka bangiyo haka jalla ka jung bat kay ka achievement ka bangiyo haka ne ka jaka ka jung way ne ki achievement bakhraw ka India ka bangiyo kata ka day ka constitution jong kari India ka jung ki arthu san sihim kila penyesok yang ini syakri India lengba ke instrument of accession and annex agreement haus nem je Jharkhand is pak sau kupra banginla ban don haga bor sunchar jongka ri henrei bangin penne pensa ye ke riti ke dustur ka sunchar ka khatar ke jumi misgongo haka jingyalam jong Dr. Ambedkar chairman jong ka constituent assembly dorbar authority jong keri India lala ban penrung ya ke kendan ain 6th schedule lene ka district council. That is a great achievement kabang iyo kum ka chat penrung klaim ka 6th schedule klaim ke district council dan chu kisye bat ke sensyar ke riti ke dustur ke jungi lakut henrei ke jingdan jong ke 6th schedule kabalong in line with ke instrument of accession and annex agreement lala ban penne ke sensyar trairi ke jungi kumni kumbagalong kata ketika achievement ka bakraw ka bangiyo kum ka jai penriu ka achievement ka bakraw ka bangiyo kum ka jalla Muslim 2000 pa nyo kwa ngila khlap no anak asa ngila yo ya ka jalla ka pura ka jalla Meghalaya bat kani ka de kesenam jubilee jong kajala kajingdap san posnam jong kajala kata kedai ka achievement kabangi ngiyo kum kajala te nomor kata kai ka khubor ka bangadan nagabenta jong pi baro lada ki long shwa ki man shwa ki jogi kadni ki lala yakaban penlong yakari yakajala yakajaj penriu ka jogi ka ei pat ka thong ka jogi ka banidan nanta nakabenta kalawai jong kajaj penriu kalawai jong kajala kalawai jong kari kajoi om kaktir wat perkhat kentin kiru khrau go om wat perkhat ka ei bakari kan le na ka banta jong thi henrei perkhat nuthi kei ni la ban le na ka banta ka ri kajoi na kentu ye phi ki khna school kham tam ne kan po
Philong kalaway jong ka chai ri. Philong kalaway jong ka jala. Philong kalaway jong ka vi. Namar kata den dia mina top. Hakijing pule ki jong ki. Kajing nang kajing start kalong ka korda. Kaba phila ban le la pan le eye. Naga benta ka vi. Ba phin im ka kerteng. Bat ba phin sa